Da kamen sim ka basngo kya bat ka basngorem haru kata kata hadien banglayui hakilap patai kubor kabala saflen baga jylla migahalia shen kan saklalong ka jaka ka papaunam hakikam khalai ha kaba kanika sarkar jylla kal penkre ban penlong ya ka jylla migahalia ka jylla ka papaunam hakikam khalai akwa ban penpau ya gani ka jing Sngewdiaw bat ka jing bam sngo hun min sim ya kani ka sinjam ka ba ka sokar kala shim bat nge kani kamlong tang ka jing sngo ka jang shimet henry ka jing sngo hikum ka jet and rio khon khasi khara ubarang tip ya ka burang ka ijat John ka jet and rio nyemla ban mutur ka sarkar jylla kan bu ya ka thong ban penlong ya ka ni ka jylla ka jing ka ba pauna hakari India ba kleng ka perthe hakikam khalai ngitip kum ka jet and rio khasi ba ka kam khalai ka re ka kam ka basniu ka bonra shibun ki ai ke bam sngotanan ka jing jot haki longin ki longsam bat ka ba pankla doku iki ba bon ki longin ki longsam ki ba bon ki nong chong shnong haka jylla mi halia kimshim ya ka kam khalai tangkum ka kam sniu riki shimru bakalo ka pop yengi kum ka chat ri namar kata kani ka sinjam jong ka sarkar kabala penlong an da ka pin yapno ya ka Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970 bat ban pinmi bujli da ka Meghalaya Regulation of Gaming Ordinance 2021 ka long ka ka bangimla ban priang kum ka chat ban rio kan monra tang ye ka jing jot yengi kum ka chat ban rio bat kanumla ban monra ru ye ki jimbha kum ba kita genong sinsha ka jing ki community bakat penroi bakan thau kilat kilinti ki kam ki jam ringi tip baki jings niwi kenumla banai ya ka jimbha nam ta ka jing ko ka chat kai ka ba kam snow si kalong bangi tip shai kum kata ka jet ru tip play ka bangi shenya how play try kan ra nong bu nong tha bon ker khu ki kam ki ti ki ji batang ya ki ba hok ki bangi ngin le kum ka chat kanum don pat da kawi ka linti ka ban kentiu ya ka ri bai ka jet rio de ki kam smio ka jingshim jong ka sarkar ya ka rai ban penlong an ki kam khai ka pen ishai ru hangi kum ka jet rio ka kado shai bakani ka sarkar kanum salya ban shim de ki wi pat ki sinjam ki ba kam sniu ha ka kerteng jong ka jing mentoy nagamta ka jet rio rekai ka ba ni kwa ban krensha kalong ba omde thang bagadon ka jing ma ka jing sniu ka ba up ka jing jot ya ka jet rio rekani ka jingle jigini kinong sinsha ka jing kanwan ra ya ka jingma ka ba kraw ya ka jet rio namar baki ka jingle ka jingki kalong ko baki pankwa yo play ubangi shakri
ba un the e kata ka jing bitar ka jung hangi kom ka jat riu kalong ka don kam namar kata yangi kom ka jat riu bangin yeng persya ban pen pau persya ya kan ka jingle jaka sarkar bangin sya ya ka sarkar bakan wanra yiki kam yiki linti ki basniu bat ban ainam ban aidao bakani kan penmentoy yangi upat ba ka sarkar ka dei ban shim ki sinjam kumnu ban kintiu ya ka yok ka kot jong ki pat ba daga baka penklain ya ka rep karyang ka kam jo kai perthai ka khai ka pateng bat ban hikai ki priu ki jing bagenong ki batreshito omdei ban wanra dakini ki lat ki linti ki banong penban ka jing tim ya ka chat beriu dei namar kata kata ngam sola ban shukun ban shusngam ya ka ei ka baga sarkar kale namar ngadon ka jing so sheti yo bagani ka long penban ka jing pan kwa ka jing yo blei bon bitar ni ko ka chat beriu balado blei ubangi shakri umdan ka leng ka jungi ka jing persang ka jingi ban kentiu ya kari kan long lenai da ka lenti ka ba pen sosi yo blei kom ga jat beriu tu blei ba kom kata ka jylla ka ba bon kipat rumit kristan ngange ngin menjur ya gani ka sinjam ka ba ka sarkar la shin bat ni da penrem jur ya ka jingle jong kino mikmat ki jingi ba ka sarkar ka jingi kom ga jat beriu ngin pai shu blei ngin penret jale dia kumat jo blei ngin pamat no blei bat ngin panru no blei pun ai ke kata ka jing sngotu agini ki ning sinshar ki jing bagian sngotu bagani ka jingle ka juki kalong ka jingle ka barang persya ka mon ka jong blei bat bakin penbe bat bakin sange ya ka kum gini ki sinja khnang ba ka jingtin ka no mani ko ka